La kumba katto katne snem ka shongsuk shongsaiñ ha ka thaiñ Langpih, hynrei ha ka sngi Balang ka 20 tarik u Nailar, ka huri hura ka la sdang biang namar ka jingwan kyntur pud biang jong ka sorkar Assam da kaba wan thew ïa ki jaka na ka bynta ban shna surok haduh Nongma. Halor jong katei ka jingwan thew jaka jong ka Assam, mynta ka sngi Palei ka 20 tarik u Nailar, ki rangbah shnong jong katei ka thaiñ ba la synran lang na ki nongïalam jong ka FKJGP West Khasi Hills, KSU bad ka HYC Ri Muliang Circle, ki la wan ban ïakynduh ïa u Bah Garrett Ellison, Dy Deputy Commissioner ka West Khasi Hills, ban pynsngew ha u bad kyrpad ïa u ba un shim khia lem halor katei ka jingleh jong ka sorkar Assam. Kane ka por ba ngi wan ban ïakynduh ïa u DC ha ryngkat bad phi ki seng bhalang, naduh KSU, FKJGP, HYC ki ïadon lang hangne. Te haba ngi la ïakynduh lang bad ka jingthmu kaba kongsan ka jong ngi haba ngi wan kum ka rai lane ka na ka dorbar shnong jong ngi, ngi la don la ka resolution ba ïa kane ka kam wan lang ïakynduh u DC ruh la ka long kumno kumno ïa kine ki development jong ka Assam ngin ym shah shuh nangne shakhmat. Hor kit hor dang ngin ym shah namar ba ka jingleh jong ki, ki la pynpaw ïa ka jingbeiñ briew bad kawei de kim kheiñ briew ruh ïa ngi. Te dei na kata ka daw ngi ruh ngin ïaleh haduh ba kut lem da kynran dien bad ka jingïakynduh u DC, ka kumba la batai u DC ba kaei kaba kan sa wan hadien kan sa nang wan, hynrei ïa mynta kan long hi tang kumne namar na ka liang Assam wat la ïa ka status quo kaba ki la ïateh ruh ki pynkheiñ. Te ngi ruh ngi don ka lad ba ngin ym shah da lei lei. Ba nangne shakhmat ruh ngin ym shah. Lem da na ka liang ka ki arliang sorkar kim pynbeit ïa u pud u sam ngin ym shah shuh. To na ka liang jong ngi ka seng ka FKJGP ha ryngkat ka jingdon lang jong ka KSU ha kane ka por, haba ngi wan hangne ban synran lang ïa u Sordar bad u Secretary jong ka shnong Mawsikar ha kaba ïadei bad ka jingïeng pyrshah jong ki ïa ka jingthmu jong ka Assam ban trei pynheh ïa kato ka surok kaba wan sha Mawsikar. Te ki la na ka liang ka shnong ki la buh ki jingthoh hangne ha khmat jong DC ba ki pyrshah bad kin ym shah bad kin khang ïa ka jingtrei katei ka surok. Na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi sngew ba kaei ba ka shnong ka la shim ïa kane ka rai ka long kaba biang bad ngin ïai don ryngkat lem bad ka shnong. Te ha kaba ïadei bad kane ka issue, kumba ngi la ju kren na ka por sha ka por na ka liang ka seng kumjuh na ka liang ka dong ka thaiñ hi baroh ba katei ka jaka ka dei ka jaka kaba ki paidbah nongshong shnong ki la thrang, ki la kwah, ki la angnud ba ka jingpynbeit u pud u sam dei ban dep noh. Ïa don lang shatei sha jaka ba ka jia mynnin ka sngi ba na ka liang jong ka sorkar Assam ka la phah briew ban thew ban woh ïa kane ka jingtrei hapoh Mawsikar. Te ngi ïohi ïa ka jingïalum briew hangto bad ngi lap da la ki jong ki khmat. Te na ka liang jong ngi kum ka seng hi na ka por sha ka por ngi ju pynsngew sha ka sorkar Meghalaya ba ka dei ban pynbeit noh kham kloi ïa u pud u sam. Namar ba kumba ngi lap mynne ngi shem ba ki briew jong ka Mawsikar bad ki marjan shnong marjan ha katu ka jaka kaba mut ba ki la kren ïa da kaba shai ba kim kwah ïa kata ka development lane ïa kino kino ki lad jingpynroi lada ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam kam pat lah ban pynbeit ïa uta u pud u sam. Bad kane ka jingai daw ka jong ki, ka jingbuh por ka jong ki na ka por sha ka por ka pyntharai sniew ruh na bynta ïa ngi ki khun samla jong ka dong ka thaiñ. Namar ba ngi lah ban ong ba balei ba ka don por ban pynbeit ïa ka kam, kam don por hynrei ban pynrung ïa ki nongtrei lane ban wan skot ïa ki jaka ba kin tur ïa ki khappud kiba ym pat ban pynbeit haduh mynta ha ka shi taïew haduh arsien ki lah ban wan poi. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi wan hangne ïa kaba ngi synran lem na bynta kine ki riew rangbah jong ka dong ka thaiñ kiba ju ïeng pyrshah na kawei ka por sha kawei pat ka por ïa ka jingwan thombor jong kiwei pat ki jaitbynriew kiba dei ki jaitbynriew Assam. Na ka liang jong ngi kum ka seng Ngi ai ka kti kadiang, ngi ai ka kti kamon sha ki. Bad ha kajuh ka por ruh ngi poi hangne hapoh jong kane ka office DC, bad na ka liang jong DC ruh u la kular mynne ha khmat jong ngi lang baroh ba nangne shakhmat u sa buh noh ïa u magistrate na bynta ka block Mawshynrut. Te ngi sngewkmen ïa kata ka shi bynta, hynrei na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kyntu ba kam dei pat ba ka jingbuh jong u na bynta uta u magistrate kan long tang mynta, namar ba ka don hapdeng ka jingkulmar, ka don hapdeng ka jingïapyni bor. Hynrei ngi kwah ba haduh ban da kut bad haduh ba kane ka kam kan dep ha ka jingïapynbeit jong kine ki ar riang mamla jong kane ka sorkar Assam bad jong ka sorkar Meghalaya,